Geran ke jong doktor bats kemarbo uberi ukurtong jong ka uberi ukurtong MP jong ka BBB nak mentah kani ka by election ha kani ka kenti ka bamantah ngasngo samut sikadai abang ngap ke jingkran ke jong ha ka ba ula shu penkesan jubor ula shu darab jot ya ka ka bomla ban pediang wat apa ki paj ba kila sakhi bat kila yoi dalaki jong ki khamat ya kata ka jing hiar bari kata ka jing tolot jong ka parti BBP kat banang mi isni por ndai une unong yalam une kandidat pat jong ka parti BBP upresyang ban penkesan jubor baka parti jong u kadon hapedeng ka jingkiu kat banang mi isni por da ka jingman kersan gi beri gi batmai bat kum ta ter tikani ka jingkam jong ngala ban ong ka ditang ka jing penkesan jubor yala de tang ban penthame ye ki paj ba rek ka bang yoi galong bakani ka parti kalanang hiar ke jingkersan bar ke jingsannya nagi paj ba ngan chupen kan mau pi ki paj ba hak por ba i Dr. Ricky Ejison kon i MP Badon Burom jungi i balabam ko ai hadwaru blai iyo ya kabut kumbasan lak nyo pui hajar ye te ladangin ken hakawai pakawai ka konsumsi ke jingyo budung ikan num dunasyo ya ka khatn san hajar siteng nakilai pun riu lagi konsumsi hang ni po rilum kasi jentia te abangi pai pat hakabede bat ke election MDC ka jingyo obud jong ka PPP kalong ladangin ken lang bat ki bud jong ki bajob bat ki barem kalong tang kumba lailak prapo jar tam te ladangin divide do lai pun riu kadang mi tang sipo jar siteng ka bud share jong ka PPP nakawai pakawai ka konstituensi tekane ga jing hiar jong ka PPP kala hiar kumba san hajar san hajar bud nakawai pakawai ka konstituensi te hangno kata ka jing klain bat hangno kata ka jing kiu jong ka PPP ka bau doktor bat skam marbo ukam kam tam leling iya ka tu kapor kadang dei ka ya bat kapor ka biang ba ka PPP ka dei ban yo ya ka absolute majority la kalong hajantia hills autonomous district council dal ni shani rukum jo rehang ni po KCDC ngi ka shu job salet da hang te ngi ki yo tang prangut ki MDC te ka jingkop bat ka jing keren ka jong doktor bat skemar bo nga iba umpat long mechot bat umpat das ngutu bah ya ka politik tengah kerpa di doktor bat skemar bo syabun mi pertai unda pule bah ka jingmut jong ka election bat jong ka politik rukum jo namar kan long ka bale ranye bo uncumi pertai ban syukren ban sudarab jot ya ka ka bom la ban long udah ban tip ya ka jingmut sepologist sawat na ka dictionary ban ngasa peniru hang ne ka kata ka jingmut khnang ba phin sung tho te kum ki paj ba wat nom ngop wat nom sngap ya ki jingkren ya ki jing darab jot ya ki jing penkesan jubor jong ka parti ka bala yalam bakla bat ka bala syukor yu paj ba na kapor cakapor tinggi iru hakani ka jinge ya rali ka blang sudap jong ka parti BBP ka jingduna ka jong ki paj ba ban wan cakte ka jingalang kala pen isai ba ki paj ba kila du jing sania ya kani ka parti ka jingdon bru hang tu kumbang ala do ai jing ken ya ka bangala post ka Facebook page jong akanum palat ya ka saw hajar ndre ngala shu ai kluj lak mno kumtu kumbang ai jing ken nru hajar ndre lada pin ken ba kanum ngiam bat kanum poi hiru kata tekani ga jingduna jong ki paj ba banwan cakate ga jingalang ki peni bakilang nya ya kani ka parti bat ngamdon ji artatin baka parti BP kan mat ya ka jingrem hakani ka election ka bamanta tenga nur ban ko baka BP kan num yo palat ya kabut nyu hajar hadu prajar hakawai pakawai ka konsumsi ladangin ken average kata te ladakan yo prajar ru lada pi multiply do lai pun riu kadang mi tang kumba arlak prapo te kadang sem jinge ya kan ka parti bakan job ya kan ka election kuble shibo